ngala ong ngan pikir ya ka bangale bat ngan sha yu thlit ban yalam yanga shakapop ngan sngap jar klem kren wat chicken tien ru kat ba kiriu sniu kidang yang ha khamat jonga ngala kubum bat la sngap jar henry ka jing susi kalanang jur ka do nut kanang ling a hapo kat banga perkhat la me ding lep teng la sedang ban keli kutrai sakat nu ngan im lanu ngan yap topen i hanga kat nu kalingkot ka jing em jonga shisha tang khandiat khup mela penlong ya ka jing em jonga karta jonga kamlong e ha khamat jongme ubriu u em lakum shisien persat ubriu u yat lakum karngai yarat ka suda ki ya penjenjar u kentan spa klem tip manu ban yo e te menta kutrai ya e ngan khami lenti ka jingkermen jonga tang hame to pelat yanga na ka jingle palat jonga wat pen kenchi yanga ha ubit ngam shem lakren ngam shem ong e namar kane baro kadai ka jingle jongme wengno ya uding sempat jongme nanga ngala jan yap da ki jing sempat ka khti jongme haba me pen shitam ya ubreu namar ka pop me pendu ya u kumba bamdu uknyang ya kata ka ba uit da shisha ubreu ulong tang ka jing persat atrai to sngap ye ka jing duai jonga to shashkor ye ka jing kaang jonga wat chu sngap jar habang ayam na ba haying jongme ngalong tang unong yai lenti unong yai wir kum ki kpa temen jonga baro to pen phai yala ka jing pintar nanga bangan yo bor pat shua bangan let no bat ngan om don shu